kasurang nongston rambrai shadu kershai kadai kebadan kam hadu katata kaba kajing pentrai ya ka phase 1 kaba live ho kilometer kala janda partan kadba ya ka phase 2 pan hadu menta na kadyang kasorka kamparai kanu kajing penshai lakan pentrai no ne em haga bedai bat katai kasurang la yo panyakran bat uba Albert Nonglang, Sordar Jongashnong Kershai, Akabau Loong, Baka Jingpen Sateng Jonga Sorkar Meghalaya, Ban Kot Tenda, Yaka Phase 2, Jonga Surok Nongston, Rambrai Kershai, Kala Pelong Yiki Paipa Jonga Tekatan, Bakin Sa Haka Bat Kin Don Haka Jing Artatin. La Kateka Surok kan Urlong ni em, Haka Bayadei, Bat Ka Jing Tumu, Jonga Sorkar Assam, ban dan ya kawa Krishna ka benta ban penmi boarding teu sora jong ka snong kershai ubadei ru president jong ka Joint Protection Committee of Assam Meghalaya ulong banakaliang ka committee kala persya na ka por sa kapor bat kala dapharu da ka jingtho sa boro artli ki sarkar jila banakaliang jong ki pa kan yai persya pat kinamailat baka sarkar Assam kan penurlong yak tega jingtemu Lisbon ba fikop kinoy ram nyokan ka Joint Protection Committee Meghalaya Assam Joint Protection Committee te nakaliang jong ngi ngapoy hang nem takasngi banak nduk ya phi ban yo jetiap ka bay de bakane ka kulsi dam kulsi project ka ba de ka jingtmu nyo ka sarkar Assam ban den ne ka wakri napta pan boarding te berskata pilaya ki pilaya persya te hadum tak ka jing sngo jo pi ka jing lap jo pi ha be de mat ka project to Lisbon ba na de to Albert Nonglang de presiden juga Assam Meghalaya Joint Protection Committee te ngi na kapor sa kapor ngi la saj perlong ki jing yakhi ki meeting pajba har bede berkena project bala temu dak sarkar jong ka Assam berkat ki jing trilang jong ka sarkar Meghalaya ro kunjo te hagine ki banai ki bala dep nila bu ki jing tho nila ai ki jing tho na kaliang jungi kum ka Joint Action Committee ban persya alor kanne bat nila ai ki jing tho kum ha po jong ka office SDC Kamrup kumjuro ha akabede bat uchi minister jong ka Assam ro kumju tang ila ai jing tho ro po DC jong ka West Khasi Hills tang tahu CM jong ka Meghalaya ro bat kumjuro po district council te nakaliang jungi kumban banrap susu nisngau ba kala dai na hajing isya nakaliang jong sarkar kala dai ban jubab halor kine ki jing yakhi bat kine ki jing kwa jong pajba jungi ban nempelur long kana ka project te hre hadu menta ngim nakaliang jong ka sarkar ka klempat ai kano kajing pensai hai ka bede bat kane te ki don sibun ki kum kawe ban ai kusano hai ka bede bat kane ka National Highway Project jong ka Nongston Kershai Nongston Rambrai Kershai hadu segaun hakabaya ka phase 1 gila dep pentre kum tu bat hagi siang ui bakala sa stang kendiat sabandap no te ka ka ba kajing temu jongi kalong ba lakum no ngin yo no ya ka tendar hak bede bat ka phase 2 amar ba kajing Islam jong sarkar ya ka phase 2 kabu jing artin jingi pajba sene amar hagajing sya mentala jandep ka phase 1 te kumno ya ka phase 2 pade dan jar do ta klem khot tendar te kum kita ki bat ki we development ha ba ya de bat kan ka dong bat kan ka than kajing le ski bat kajing le kuman jok sarkar ban nom nyeo lan ban nom khen yangi kum ki breu jong la jong ka penlong yangi ki pajba ki basa kan ka dong kan ka than jong kan ka bordar bangin sneu kun suet bat ngin sneu kum ki ba chu shong ha rinong we te long ka bususi nakaliang jungi ba nila ap bat ngi kermen na do kini kisni kini kibna ki balade padu mta ka sarkar tam
siam la ai kan no kijing persai lor kan ne